MCH officer Jongka East Coast District ke Jongngi. I kublai Yaiba Alimson Shabong belong i Sardar Jong ka ilaka Laitlyngkot. Pergaju upor belong i Sembut Kongsan Jong ka program hang ka por ka pementa. I kublai ya iba PS Tensong. I belong i video Jong ka khat alsnong Laitlyngkot block. Hoi ya ki doctors Jong baro sautali ki PHCs ki bahap hapo ka Laitlyngkot block. Ai kubleiru ya baro ki nong elam snong blala banyadalang ringkat hakani ka por ka pementa. Hoi ki staff Jong ka health department ya kiwe ki officer Jong ka tranat sarkar kumju ya ki ashas ki aganwadis but kumju ka jing kublai ka late shaki rangba ki long kami ki para samla but what kini ki help barit kat ki baidan lang kumni hagni ka por ka pementa ningkong e shabani acha khmat aingu you blay nongbo nong thau ubla aingi yakani kalat bani kendu lang kumni hagni ka step ka pementa. Bana kaliang ga jonga ngasun shemi kene kalat ban ai kublai kerpang ya i block medical health officer kumju ringkat ke jing trelang jong i video jong ka khal alsnong Laitlyngkot block but kumju i medical officer in charge jong ka Laitlyngkot PHC kibla organize ya kane ka block health camp kumsi benta ya ka jing rakhe ka jongi ya ka jingdap nyopusan snem jong kani kari ka bai ka jongi ya kani ka azadi amrit mahatsaf lapli da o menteri rang badu jong kari ka jongi haunu snem bladep haga khat altarik upnai march 2008 but nadu kate ka sngi labu thong bagane ka jingra ki kanya ine henyo pusan tali kitayo kata kan kut hadu news nam bamenta ubnai August news nam arjar arpuar habangi yo i mabon tali kitanat sarkar ki jipenlong ya ki program ki bopher kum kadak jong ka jingra ki ka jongi ya kani ka jingdap henyo pusan tali ki snam jong ka ri ka bai ka jongi barkani katayo ko bamenta bapipet ki kubor kaleng saudong ka jala kaleng saudong kari ka bai ka jongi nila yo i bala organize kini ki help mela kaleng saudong kani kari ka bai ka jongi kapang pedeng lani kamat ka bahak madu habangila organize ya kani ka help mela kalong kum ka rinsan kapanwanra ya ka jingyajan ka ba khamjan hapdeng ki paiba ki jongi bad kumju yakini ki health services jong kanika jalla ka jongi hoi ngiyo i menta kumbalong hakani ka block health mela ngiyo i ru ya sibuntali ki scheme joka sarkar hoi khabaide bat ka adhal enrollment ngiyo i ya ka enrollment jong ka Ayushman Bharat barka MHIS ngiyo iru ba kadon ka free medical health checkup tanakaliang ka jonga kum unong mikmat nga shime negalat bankin tujur yapi kum ki paiba ban shim yakani ka kabuk sia marngi so thu kumbalong menta nakaliang joka health department kapal syang manwanra iginigi baro hakaju karensan hakawai karensan kapan pensuk yapi kum ki paiba de halor kani ka nongrem banakaliang ka jonga nasun kintujur yapi kum ki paiba bansim yakani kakabuk siar
Ni sau thu bana kawai ka pol sa kawai pat. Ka jing thmu ka bahak madu jong sarkar. Hapaki thao ya ka scheme lani hapaki thao kum kini gilat jingeda ban ai ketika nagbenta ki paiba. Ka jing thmu ka bahak madu ka baka sarkar ka don. Kalong ban pinti kena baki paiba baki nong song snong kiba song syakendong do tam jong kani ka jela ka jong kinyo ya kata ka jing mentoi ka baka sarkar ka ai ni so thu na koi ka pol sa koi pat hoi kum ka sarkar jela kai kendu ki jing e kai kendu ki ding pen kyang ki babun hanrai lingba ka jing e trailang next kem bakini ke eke baro kilong ki pacho kumla kren na do hene kinong kren shakmat khamtam ngi yos ngo ya ka jing kren ba khambania nei dr el khalmuti ibrayo e kalad ka benta ban shakri shakani ka thain ji jongi hakini ki snam ki bladep na kali i ladon kumba al snam nadu snam aljar shipho hadu snam aljar khalar Ong bagi tu kisnem PHC ke jongi kadang khamkiu. Oh ini sautu baga PHC ke jongi ka Laitlyngkot PHC. Kalong ka PHC ka wei na pedeng ke barem do tam hapokan ya ka East Khazir district ke jongi. Hera bangi pej abangi nujor. Kham tam tang ka baide bakane ka immunization. Nio i Bahabai New York tang hapedeng kini ki South League PLCs ki badan hapo kani ka Laitlyngkot block ka jongi ala ile aran sisa hadu kata-kata ngakali mantan ki doktor ki brain charge kini ki PLC haswer PLC nyo i immunization ka balong ko ma 100% halarengo PLC ka balong ko ma 90% hakala snang PLC ka balong ko ma 90% Henry Habangi pej pat hang ni hapo Laitlyngkot PLC ke jong solerai bagalong tangkumba sau Tenagalang ke jong ai kum nomi khwan ason kentujur malteng teng ka jinglong ke jongi ni kloi ban penrung haka klie ke jongi yaki khubor lamler ni kloi ban nge yaki khubor thok Henry nyemtre ban kali ya ke jing sisa nakini ki health experts ki jongi nagalang ga jonga ngason kintu bakum makani ka si nagalang choka health department ka organize kerpang ya kani ka Block Health Mela ason kintu ba pen kali ya ke ki jing altatin ba pidan amangi so tho kom ki breu ki jing altatin ngindan Henry ban yo ka jing sin sai halor kata ka jing altatin ngidan kam ban kali naki doktor lani naki nurse khnang bangin yo ya kata ka jing sai kapatikana mana kalian ka sarkar na kawai ka pol sa kawai pat kapal sanghi ban ai ban trei ya ka bhado tam na ka benta ki paiba jong ka jala ka bai ka jong Rela ramdon ka jing trailang hapdeng ka sarkar barki paiba kita ki jing mu kinumlong ki bajo let's come lingba ka jing trailang kini ke baro kinlong ki bajo hakini isngi ki banwan tenagalang ka jongaru hakini ka por bomenta hoy nila launch ya ka national deworming day hakini ka por bomenta ason kintu jor khamtam yaki hep ki baret mangi so thu ka jingdon jong wi akamet ka phat ka jong kawanra e ka jing tolat kawanra e ka jing dunasnam te khnang bangin lait e gi baro kumkala jingyada nginshim yakani ka dawai khnang bangin yo yakata ka jingkwa jingkhia ka bapura nagalyang ka jonga sun kintu jol saisen ya phi ki paiba kat ki baidan lang kumni kani ka por pamenta shem ya kani ka kabuk siar la organize khang ya kani ka Block Health Mela khang bana kalyang da jong phi kum ki paiba pheniawan phenia kali ya ke gising altatin phidan kali na ki doktor kali na ki nurse shem ya kani ka buk siar khang
bakani ka program ka jongi ka pala organize khnang hakani ka si ka bomenta kalong ka bajab bar haga bakut hi ka jingmen toy hi kalong naga benta piki paiba tenagalang ka jonga shopakan shong sai sien nga ai kublei kerpang ya ki doctors ki nurses ki asha ki aganwadi ki jongi ngimla ban kelet hakapor jong jingwan hiar thma jong ni khyang jing pang covid-19 kila long shisha kita kinong trei ki ba hak maddu kila trei met badmen sim nagalang ka jongi isadu men ai ka buram ka kerpang na ka benta ka jongki kila trei da shisha ban pinti kena baki paiba baki nong snong hakani ka thain ka jong kenyo ya kata ka jingko jingkia ka papura tenagalang ka jonga nganom bun kintin cho ani ka porbomenta saisien ngai kublei ya i block medical health officer ringkar ke je trelang bad i video bad kumjo i medical officer in charge of Laitlyngkot PHC bad kham kerpang ru ya i Dr. EL Khalmuti i belong i district MCH officer jongka East Castle district ke jongi i belaya trelang ringkat lang ban organize ya kaninga program anda ka juga por dan kamlang ya ka ketiga man jong ki kum ki paiba nang bakaniga program hakaniga singi ka bomenta kanlong ka bajob tenagalang jonga ngano bon kintin sho sai sien ngai kublei kelom pi baro ublei non ringkat ber pi we un kerku hakiliang haki benta ki bo per jong jinglong jim ka jong pi kerpang hagbe de bar ka jing ko jikhia tatang ni kintin bakaniat hi kubisbun